Suaya kabangin yat ba bynta joko jing U Blei hakan ni kamil tong nyelit lang haka Jingrwai ka jongi hakmat jong U Blei. Kumni pat sesisin U Blei ukpal jongi ubahab neng ngidap da ka jing skongo yame nakabenta ka ni kapor kabakorto joko ni kamit hakabamela sya yangi kum ki khon ki jong me bangin don haka ying kabakentang ka jong me yakaban syakri yakaban pendon burame me bat kham tam me U Blei ban yo ban pen phai ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ban snap yaka khobor lengba ka subject yaka balapo akan ikambe ni pan yaka jingdon rengkat ban yaka jingialam ka jong me yangi natu ka Sdang hadu ka bawai no sngaw U Blei yaka Jingrwai ka jongi haka kerteng ka jongu Jisu ni pan amen. Nginyarwai ka Jingrwai ka ba sanspa Nongpule ka Jingrwai ka ba sanspa Nongpule pen kraw yu Jisu Christ utrai pi baroh junam do ki angan neng bat kireu khoi to buram yau ka Jingrwai ka ba sanspa Nongpule bar hadin ka ni ka Jingrwai ngan kerpat igwe ni kirang ba jong ka balang stasyon roy Lyngdoh sngewbha ban puli ya ka ktien jong U Blei ban buru ya ka Jingrwai. And crown you, Jesus Christ, who try, pi baroh junam do, pi baroh junam do, ki angel neng bat ki riu kut dobo. Buram to buram yau pi baroh balayap danget ki mate baroru ki mate baroru to dem aku matong utrai to buram to buram yau prophet ki badang yoi kak madu try klemdu kak madu try klemdu do tem do ta rahabuneng do buram to buram yau pi baroh ki baring mensim hapo kaboneng ru hapo kaboneng ru toko ngubato dem banbu buram to buram yau
Hashwa ya bangi late lang U Blei ha ke Jingrwai. In cha skor kat tu kan ni ka ketien ka pa em ka ketien ka pa khoi ke jong Blei. Ya ka bangan pule naka kitab ka ba ar ke chronicle kala nong ka ban nyau ka khot ka ba khat sao. Naka Jingrwai sam ar plai khot ba sao. Nyau phuai khot ba khat sao. Shispa sao pusan khot balai. Ki kentin ki ba ong kum ni. Lada ki breu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin penrit ya lade bat kin duwai bat kin wat ya khmat jonga bat kin phai no na ki lenti boman jongki kum ta ti ngan sngew na beneng bat ngan ma ya ki pop jongki bat ngan pen khia ya kari jongki sam arplai de khot basau shisha langaya ru ya ka them ka srngew ka jingiam ngan nom siap tieng ya ka basnew na mar mi don ringkat mami bat nga udeng do bat usyan do jong mi ki pentengen ya nga sam nyau phuai khot khat sao henry nga ngan kermen halakas ngi bat ngan nongiaroh pat ya mi sam shispa sau pusan de khot balai uba kraw long utrai bat ubade yaro bat ka jing kraw jong u ka bomla yit shu kum tu ngi yo snow na ka tien ka ba khoi ke jong U Blei ni ne pendem lang ka Jingrwai ko pa jong yu ba beneng long ba khoi ka kerteng ka jong mi wan ka hima jong mi long ka mon jong mi ha khndo kum ba beneng ko kun rat U Blei ni da songu ya mi ko kun rat ba U Blei me sha pat yang iku kun rat akum kan ka por ban ya shakri lang ya ka kerteng ka ba kraw bat ka ba em ka jong mi na ka we ka miet balang sha ka we pat ko kun rat Blei ba e Blei bis ne ni dap ru dang ji songu ko kun rat ha ba kum kan ka por U Blei bang la yo ko trai ban sha skor ka ni ka tien ka ba khoi ka jong mi ko kun rat ka ba pen ken ma wi ni U Blei ya ka ba ko trai me ong U Blei bala da kita ki breu jonga ki bala khot ka kerteng ka jonga ki penrit ya la de ko kun rat bat ko trai me sha skor U Blei ha bangi Duwai ha bangi khot kerpat ka kerteng ka jong mi bat ka tien ka jong mi ru ko trai ka pen ken ma wi ngi bat ba U Blei ba me pen khia ru ya ka takari ka jong i ko kun rat Blei ba e Blei bis ni sa si sen pat ko trai ni dap da ka ji songu ko kun rat ya me U Blei wala ko trai ni em si sha ka ni ki ba kat ne ko kun rat Ndra Blei mem sem la no ko kun rat bat songu ko kun rat ka tien ka jong me ka pen ken ma wi ngi ko kun rat wala ngi ya hasrngew ka jing yap ko kun rat Ndra mem sem la no ngi ko kun rat ni long kum ne kum bang long U Blei ra ji su ko dor tanga jingiaroh bat ka jingu ngi ai se mi U Blei belong si U Blei ba kraw na ki ba kraw tam ko kun rat ra ji su ko dor hoi wala ngi mi U Blei ban kiu sa ka yeng ka ba khoi ki yem ba kan tang ka jong me Ndra songu pat ko kun rat ba me pen la ngi ko trai ba ka ne ka bor jing start ko trai me ai ko trai ya ka ba kum ka balang ko trai kan pen poi se ki wei pat ki yeng jong ki pra ba ngai ko kun rat begin yo snow ba bingin ngap U Blei ya ka jing shisha na ka tien ka jong me ko kun rat snow ko kun rat di ka ne ka bango ka jong i ko kun rat men ma bro kum jo ko kun rat ki jing palat ki jing duna ki jong i kum ki breu ko kun rat na ba ki ne ngi dem ngi ngo ngi pan ha ka kerteng ka don bor ka jong utrai pa no pen em jing Jesus Christ na do menta seduk yarta ki bopom cukuru amen Ka subject hakani ka mit kalong yaro ya ka kerteng U Blei namar ka jing kraw jong u yakani ka subject la pensong nongrem na ka kitab sam kalenong ka basispa asaw pusan kadakhat ka balay bat la pen kharu yakani ka subject na ka subject pneng ka jingiaroh ya U Blei yakani ka subject la shania highway ni dikhat ng ka committee balang i Mr. W. Wanswett. Shwa ya kabangin yo snow ya kanika subject. Nginirwa ya kajirwai kaba sanspa inyo pusan. Sanspa inyo pusan. Kisakri utray yukin rat yaro. Penpau jing pen im hapertay baro. Kakirteng badanbor u jisu pen kraw. Kahima ka jong u hangi kalapau.
baroh ki khot san spa nyo pusan. Pishakri utrai luken radyaro pen pau jing pen im hapel te baro ka keteng badon bor uji su pen krau kahima ka jong u hangi kalapau Usen syar U Blei ban pen imula syangi ulajan ukun ulapa upai lang ujong unri wayaro ka krau ka jing pen im du ji sublayo Jingiaroh U Blei ubah klitam kaburam ukun yang in petajam ki angel boneng rugi yaro ya u kun lang berat ki mani ki dembat ki ngu Ya ungin ya dem, ya ungin ya ngu, kadonut kacong, ngi atrai pen plu, kaburambat ya rohu jisungin ai, jingu ya uju nom unsen syaklem wai. Ke subjek jong ke Balang kani ke Jan Miet kalong yero ika ketien ika kerteng U Blei nemar ke jing krau jong u ya ke balapen song Nongkrem ne ke sam ke bisis pa sau pusan ke khot ke balai but ya kani ke subjek lapen kha ne ke subjek pedeng ke jing yero ya U Blei ti sya begini ya chiprang ika ban ya sya skor bat ngap ika ne ke subjek ne ke ketien ke jong Blei ini pendam ho Blei haki jing Duwai. Ini Duwai. Kukpa jing yu bahap neng long bukhut ke kerteng ke jong ma. Wan ke hima jong ma bat long ke man jong ma. Hak ndau kum bahap neng. Ni aingu ema kukpa namar kini kepor ke bekentang. Ya ke mesya ingi kum ki khon ke jong ma. Begin yo kutrai ban ya singlang kerteng ke jong ma. Ban mani ma ban syakri ma ban yiro pendon bram ke kerteng ke jong ma. Ban sngap ruk kopai ke ketien ke jong ma. Ni wan kum bangilong apa kum kini kepor. Bat kerpang ni Duwai ke jing kerku ke jong ma. Yang ni iwei piwei. Hoi ya baroh ruk ki bapet Lyngdoh kini ke YouTube channel jong ke Balang. Bangin ni omat i ke jing kerku jong ke ketien ke jong ma. Kan long ruk kopai ke jing bam ke kenjam mensim ngi. Bangin ang lak ban san de ke ketien ke jong ma. Ha ke jinget bat ha ke jing long mensim. Bat bangin ang lak kopai ban im ke jing im ke pen sngewbha ma bat ubing lak ban sakhi ke teng ke jong ma bat ban yero ru ma haki wei pat ki bang pat sim latip bat itho ma shimi ke por ke bedang sa jong kini ke jing mani ke jong ma bat kerpang mi Duwai bat men isnai ban kan mau du jong shakri jong ma ko pa yo bo mehimal ibet ban peniang kini ke por ban kren na ke jing shisha du ke ketien ke jong ma ulong tang ubreu ubejat beram ubom dondor ru em kopa re wo mehi ko try mal isne ban siu spa de ke jing it ba ke jong ma ban peniang i bokum ke ni ko por ban plai ke ketien ke jong ma sat inga ko try de ke snam ke jong ma ke melajau nam ta jong alor ke ding phnalum kalbin do klit jat ko try jisu pen khut ngan ke pop baro pen kan tang ko pa nga bat penlong yang bo bet banget kren ke ketien ke jong ma khot ko try penlong ya tong tendong jing swa jong ma but I bu ketien jong ma ke bang ni snol ba ni ko por kalong ke jing ket khuing i wei pi wei shimi ko por dang sa borong ai ti ma ak teng jong jisu ni Duwai amen Nongpule ya kini kesam ke besis pa sausan ke khot ke balai ya ke ba
la pensiong Nongkrem ni ke subject. Ubekrau long utrai bat ubedai yero bat ke jingkrau jong ke bomla yet show. Kendiat sepang ke sam ke besispa sopusan la tua eka da udebet bat kedai ke sam yero ke jong udebet. Keni kedai ke Jingrwai jong ke jingiaroh ya U Blei. Kedai ke jingkenmau ke jong udebet yek ke baulanang bat tip sepang U Blei habau lebut biang-biang yu hala ke jong ke jingem. Hakeni ke sam ke besispa sopusan udebet uyero ya U Blei namar ki kam ki bekrau ki baulale bat iki balaya tho na kawai ke pateng ben riu skawai pat kajing ke jong U Blei kijing isnai ke jong bat iki hima ke babam jukut ke jong udebet uyero ru ya U Blei namar udan hajan kita ki bawat yu ki bekhot kerpad yu bat ki beit yu. Hakani ke subject yero kerteng U Blei namar ke jingkrau ke jong ngan kren ka haki bynta ke bynta ke baningkong kedai yero kerteng U Blei bat ke bynta ke baar namar ke jingkrau ke jong ke bynta ke baningkong yero kerteng U Blei. Hakani ke sam ke besispa sopusan ke khot ke baningkong haduk ke baar ke ongkum ni ngan pendan buram yema U Blei jonga kus bat ngan kerku ke kerteng jong ma junam. Halakas ngi ngan kerku yema bat ngan yero ke kerteng jong ma junam. Hakat khot ke baningkong udebet upen pau baudan ke jingadai ke bajan bat U Blei. Uyero ya U Blei daladihi ni shimet hi. Benilak ban ong bekeni kedai ke personal praise ke jong David lani ke jingiaroh ke beshimat ke jong David ya U Blei. U David utip bat u itu ya U Blei ba ulong U Blei jong ke jingem ke beshimat ke jong u khot ya U Blei jonga. U pendami la ke doanot bat pediang ba U Blei udai usim haga jingem ke jong ken mau ko prabangai ba U David udai usim jong ke Israel henry upendam ilade ba U Blei udai usim jong ke jingem ke jong ladang iru ni itu ya U Blei kum U Blei jongi bat u Nongpule jongi ni dan ke jingedai ke beshimat de ke personal relationship bat U Blei ni slur banwan hajan jong ban khot kerpat yu uru ulong hajan jongi bat usngau yengi bat udan hasenda jongi. Di namar kita kedaw, bakitu ki bampat itu ya Jesus Christ, ki syam shitam ban yekran bat U Blei, kimdan ke jingedai ke beshimat bat U Blei. Nari hau bangai, kalong kumbayakran bat uparlok berjantam Kebaar, ke jingiaroh ke jong U David, ke dairu ke bada temu kenang, ni ke bada kut jingmut hitriang. U David uang, ngan pendan buram yema, ngan kerku ika kerteng jong ma, ngan yero ika kerteng jong ma. Ban pendan buram kamut ban yero, ban kentiu sejrong, ban penkrau. Haka jinglong beriu jongi, kalong keba tan, lani keba kamnyar bagian ai ke jingiaroh, iki para beriu, ni wat ya U Blei. Ni kam kuloi ban kren sneo ni ban wat dong iki weipat. Kabani rap ingi ban job iki ni jinglong ke sneo ke jongi. Dei de kebangi penmelien, de kebangi temu kenang, bat de kebangi kut jingmut ru ban yero ya U Blei. Kebalai, ke jingiaroh jong David kalong keba yaine man kesngi. Hagat khot kebaar U David uang hala kesngi ngan kerku yema. U David uskem jingmut ban pendan buram bat yero ya U Blei man kesngi kat badang hang ni perthai. Prabangai ngiru
Ladang yai ni ban yaro ya U Blei man kesngi ha ke jing im ke jongi. Ki jing do jing kerman, ki jing diao men sim, ki jing long tlot ha ke jing im kenjam men sim jongi. Bat ke jing suai ha ke jing long men sim jongi suki kin saja na ke jing im jongi. Ke basau ke jing ro jong debet ke deiru ke ban yai pedang yai peteng junam. Haki artali ki di khot ki bishakmat jongan ke sam ke bishispa saupusan. Ke beningkong bat ke baar. U debet u yathu badan artali ki kam ki ba unyai le junam. Kita ki day ban kerkhu ke kerteng U Blei bat ban yaro ke kerteng U Blei. Pi u debet u lapan krek lupa ya lede ban yasham bat U Blei. U deb bo anda ke jing im ke jong u kelawai nang ni na perthai. Un salaj bat don bat U Blei. Bat u yathu ha U Blei hakani kesam. Ba un yai ro ya u junam. Probangai ke jing keli kelong ingai pi. Hatu ngi lapan krek lupa ya lede. Bangin yo ban yaro bat ban yai ro ya U Blei junam. Kajing keli kami balai bau debet u ong bu un yero ya U Blei bat ikekerteng jong. Hakani ke subjek ngin syam ba ke jubab kelong namar kajing krau ke jong U Blei. Bat keni kedai ke bynta ke baar ke bangin ye kren hakani ke por. Ke bynta ke baar kajing krau ke jong U Blei. Hakani ke sam ke bashispa sapusan na duk ke khot ke balai du buhan rio ke ongkum ne. Uba krau long Duwai bat uba day yero bat ke jing krau jong u ke bomla yet shu. Kawai ke pateng ben rio kan yero ki kam jong me ha kawai pat bat kan pen bena ye ki jing le badan bor jong me. Shapang ke jing krau badan buram ke jing long buram jong me bat shapang ki kam ki bapala jong me ngan perkhat. Tiki brio kin kren ye kabor ki jingle be iting jong me. Ngaru ngan pen bena ye ke jing krau jong me. U debet u yathu hang ni bakat no kilong ki bakrau ki kam jong U Blei. Ye ke ba an se yathu na ka wei ke pateng ben riu shi ka wei pat. Ki bangai kin plai ke jing krau bodan buram ke buram ke jong U Blei. Kin pen bena ye ki kam ki bakrau jong u. Kin perkhat ani ketin perang ong meditate iki. Rwa ye ki pen krau ye ki bat iket jing bha ke jong U Blei. Ya kani ke jing krau bat ke jing long krau jong U Blei. La pen pau shai bha ha ke Jingrwai ke ba arspa khnai puar na ka kot Jingrwai jongi. Milong ba krau. Ye ke la pen kala na ke Jingrwai pareng. How great thou art. La tho igni ke Jingrwai da ukal bobot ubadai na Sweden hakasnam siajar praspa prapenreo. Ula tho igni ke Jingrwai hadin bulio i ke eryong ke bejur bat rengkat bat ke jingkerhu uperthat haki rut duriau ke Sweden ke balong ke juk ke por ke ba iting bat ke bamayan Blei. Hadin kata ke eryong hadin bakta ke eryong kelaja no uli snowpat ye ke jingpa snow thiang jong kisim bedam kidieng leitu bakta ke ba ukal bobok ulamat kala penlong yu bandam lagi khot seo bat ban mani da ke jing snow red ya U Blei ubakrau. U Blei ulong ubakrau hagi jing penlong ki jong u. Manunungi ubom shimla snow pala ye ke jing krau U Blei hagi jing penlong ki jong u. Hagi kitab Genesis kelong beningkong kedkhat ke beningkong du ke ba arpusan. Ki thu hangi kumno ba U Blei ulat thau ye ke ni ke perthai bat penlong dur ye ka. Kal bobak utho ye ke kedkhat beningkong jong ke Jingrwai. Haba atrai ki kam jong me nga perkhat kat no ngadap da jinglingo bakrau.
nga iki klor nga sngow jingriu uperthat keleng saudong kebor jong me kepau. Habangi perkhat ikimet beneng bau blei ula penlong nado Mercury hadu Neptune hapok kani ke solar system ke jongi kilong shisha bekrau. Habangi pet iki klor hapeneng kepor menmit ngimla ban yu ilut iki ngila ban yu tang kindiat e na preng ki babon ki bau blei ula penlong. Wat lada ngila penon kam ban kmi de ki teleskop ki beklan. Lai thu badan de ki spa hajar ki klor habeneng. Kaktiin U Blei ki yathu haka kitab Genesis kelnong banikong ke bekhan reo. Bau Blei ula penlong ye kini ki klor tang de bekran de kaktiin. Bat hapo shi kelemat ki lalong. Katnu ka jing krau U Blei jungi. Ngia sngawru ye ka jing riu uperthat. Hang ni ru U Blei upen pau ye ka jing krau jung u. Haka jing kerho uperthat. Bat haka eryong bejur. Henry ka leili uperthat. Bat ki jingbe ki eryong. Kilong tang ibarat e. Na kebor bekrau U Blei. Uni nong tau Jingrwai upen ken mau ingi. Ba U Blei upen pau ye kebor jung u. Haka perthai baroh kawai. Haman lagi bynta bat ki kendong jung ke perthai. Ye kebor U Blei lapen pau. Bat shisha U Blei ulong bekrau. Kebenta ke baar ye ke jing krau ke jong U Blei layo i ontang. Haka jing penpau kebor bekrau U Blei. Henry lay iru. Haka jinglong bajarjar. Haka jinglong bajai-jai. Ki mengisyam hang ni perthai. Kadkhot ke baar jong ke Jingrwai ke ongkum ni. Habang ayat lingba ki lauba lausan. Nga snow jingpa snow tiang kisim huding. Na kaliar ulom nga iki thi ki madan. Nga snow ru ki jingbe air basu sing. Ubobok uyetho. Bakat ba udang yat lingba ki lauba lausan. Uyo snow yika jingpa ba snow tiang kisim hakiding. Ba na kaliar ulom uyo i. Yaka jingtuot ki basungur haki wadot. Ba iki jingbe kil air pengat basu sing. Uyo i hang ni yaka buram ke jong U Blei. Haki jing penlong ki jong u. Bat hang ni kala pendap yu u da ka jing jai-jai bat ka jing keman. Le thu khanash pang uway beriu uba im hapo kinongba. Si ko bangi amang ni po nongba silong. Uni ubri ro ko im ko nongba ka bakraw jing kari Amerika. Bat namar ba ka jinglong bunkam ko jong uman kesingi ko jing im ko jong u shit smart ban lekkai ban penpengat ila dia ki klaw ki betam. Bat uniru ula syam yika jo ka jing syam kumba syam uboba. Uyo i kisim uyo snow ka jing pa snow tiang jong ki. Bat umat ika jing be air basu sing. Bat kata kala penlong hau. Ba baroh ki jing that ki jing jeram. Ki jing diaw mensim. Baroh ki jano. Bat umat yaka jing suk ha mensim. Bat la pendap da u ya u. Da ka jing sungu ya U Blei. U bekrau u penlong iki. Bat ukal babag haka koras u ongi kini kentin. Mensim jonga tiaro ya utrai. Melong bekrau, melong bekrau. Mensim jonga tiaro ya utrai. Melong bekrau, melong bekrau. Mensua kepor bangadang dan po kejing pule. Pendaba yo akjiti bat dan hiyeng. Ko ay kabang isit liat kalong ba iba isit smart bandik kwai. Bat isit yawer nga bandik kwai. Bat ka ay kabadya kalong man kepor day ong bat yawer. Ngalit lang bat i syati syadam bandik kwai. Umday namar bangalong uba tebet ban kwai. Hendray namar kajing sngaw tenat bandan kajing yaday bat kamaryang. Bat kabapla bangasyam kalong. Bangadan hang to harut jong kapung jong kadam ban kwai. Kawan bet kajing long jai-jai. Kajing keman ni po mensim bat kata kajing long. Kaya isa hadu at manlapoy silayeng. Bat ngamat hang ni
ba U Blei U ai lani U thau ini ke jing penlong ban penlong ini habangi don bat ki bagin yo ye ke jing long jai jai bat ye ke jing kemen ha ke jing em ke jong i bat kani ha kani ke jing penlong ke jong U Blei U pen pau ye ke jing long ke krau ke jong U ke jing krau ke jong U Blei U pen pau ru ha ke jing bha ke krau ke jong U kad khot ke banyo du khandai ki thu na kani ke ju ke sam ke thu kumne kin kran ye ke jing pen kan mau ke jing bha ke krau jong ma bat kin roi ke hok jong ma U try U ba ai a bat U ba dap ke jing isen a U ba tut ye ke jing bitar bat U ba krau ke jing isen a U try U ba bha ya baroh bat ke jing isen a ba jam jong U ki halor ki jing le jong U baroh U debet U ye thu hangi hakad khot ke banyo ba U Blei ulong U ba bha bat U ba hok U Blei ulong ba bha skipam jukut and infinitely good Pamla ban yu jor bat ke jing bha kor tam U Blei bat ke ai ke ba U Blei ulong bat U le ki long ki ba bha sudah henry tang kupta U Blei ulong ru U ba hok U Blei U dei U ba khot bat U ba klampop la ban le pop ne ban sha ai ka pop namar ba ulong ba hok kum taru U ai nong ha ki breu kat ba kum ki kam bat ki jing jet jong ki baroh nangi dei ki nong pop bat ngi sha te sha khum ha ki jing mlin ba sniu bat ba pop bat dei namar kini lapan ya khlat yangi na U Blei U ba khot U ba hok U ba bha U Blei la bandan ka jing dei bat ki breu ki ba pop kham da pensitom ne ai nong iki namar ki pop ki jong ki kum ki breu ngiru nginom la ban siu spa daldi hi namar ki pop jongi yimla ban long ki ba hok ki ba bha ki ba khot naladi hi ni long tang ki nong pop ki ba jot bat ki ba ram U Blei ulong U ba khot bat U ba hok la klam de bisharingi namar ki pop jongi bat daladi hi ngin yeng ki ba ram bat ki bom dan jingkerman hakmat ke jing bishar ba hok U Blei dei hang ni pat ba U Blei U pen pau ye ke jing it ke ba phla ke jong U bat kani ke penlong yo debet ban yaro bat ban pendan buram yo U Blei hakad khot ke ba phra U debet U ye thu ba U Blei U dei U ba ai a ke ba mot ba U ai hangi ye ke ai ke bangim dei ban yo U ai ke jing pen em yingi lingbau Jesus Christ ke jing map ye ki pop ke jing embom jukut bat ye ke beneng hi U debet U ye thu shu shu ba U Blei U dap de ke jing sngosen ai yong tien preng compassion nila dei ban ngat ke jing bitar ke jong U Blei henry U Blei U sngosen ai yingi U Blei U pha ila U khun batang marwei jong U Jesus Christ ban yap halor ke ding phna namar ki pop jongi kani ke pen pau ye ke jinglong ke jong U Blei U badap da ke jing sngosen ai robengej U Blei U dei U batut ban bitar henry ke jing yai sha slam ke jong U kanum beteng shedu bekut namar kata tungin wan show Jesus Christ nget hu bat priang yu kumunong penem jongi wat pen slam wat la pila sakama na U Blei udang up ban priang yu pi ban long ki khon jong bat ban mat ye ke jing ma pe bat ke jing penem a ke jong U debet U ye thu shu shu ba U Blei U dei U ba krau ke jing isen a mercy ni merciful God kad khot ke ba phra ri thu ikani bat ke jing isen a U Blei dei namar ba ai hangi ye ka bangi dei hok ban yo ai kata ke jing penram ke jing bishar ke jing penya khlat na U Blei bat ke jing yap pom jukut hi hadujok U Blei U dei shisha U ba kinrei ke jing isen a
kan khot ka bakhandai ki thu hangi utrai ubobha ya baroh bat ki jing isen ai bajam jong u ki halor ki jingle jong u baroh rabangai U Blei ulong ubobha bat udang khot i yingi ban wan shu u compare langi dan hakan no ka bynta jong ka jing em langi lele persai u ni la lendat yu u ni la le pop yu u kum bangi long tu ngin wan shu u bat pediang ye ka jing penam ai jong u mat ye ka jing isnai jong u ye ka jing snow sun ai jong u ye ka jing i bat ye ka jing map ai jong u U Blei ulong ubakrau bat ubakrau ru ka jing bha jong u ulong ubadai hok ban yo ka jingiaroh nangi ulong ubadai e bengin mani ye u ulong uba ai ai uba snow sun ai betuat ban bitar bat ubakrau ki jing isen ai bajam jong u unong thau Jingrwai ukal bobak ha ka jing dhot ka balai ong kumni haba U Blei lukhon benot ban pha kani ban shampang lut ngamla menta hakading phna jingkit ka jonga uba usha uyap ban pelai phar yanga mensim jonga tu yaro yo trai milong bakrau mensim jonga tu yaro yo trai milong bakrau rabangai tungin puson ye ka jingbha krau jong U Blei uba ai ai uba snow sun ai uba yai sha slam uba dap da ka jing isen ai upha e lau khon ban yap halor ka ding phna ban kit iki pop jong phi bat nga ban jaw ka snam hangta bat ban yap ban pen em yingi bat ban pelat phar yingi sha ulong U Blei ubakrau bat ubobha tungin yaro yu yai yaro yu man kasi bat shadu ki bom jukot hi U Blei un ker khuingi bat nakamta ka buram ka jong u amen Yaro ya ka kerteng U Blei lamar ka jing krau jong u kalong ka khubo lang ba ka ni ka subject ka bangilyo snow ha ka ni ka me bar habangi perkhat ya ka jing krau ko jong U Blei to ai ba mangi kum ki khon ki jong U Blei ninang barabore ka ban ai ka jingiaroh haman ka khlep mat jong ka jing em ka jongi U Blei un ker khu ya ka ni ka khubo lang ba ka subject ngila poi sa kabanta ka bakot jong ka ni ka jing sakri U Blei ngemla klang na pen pau ka jing sngongo ya baroh ki Blei sembenta nadu ka pulis Sdang ba Duwai Nongyalam Jingrwai o kam tam ya lau jong usakri o bla ai ka khobor lengba ka ni ka subject ngin pen wai no ya ka jingiaseng ha ka ni ka miet daga bangin wai ka jingrwai ka ba aspa kandai puar haba atrai ki kam jong me nga perkhat kanung adap da jingleng ngo bakrau ngai i ki klor ngas ngau jingriu perthan keleng saudong ka bo jong me ka pau mensim jong a tu yaro yo trai melong bakrau mensim jong a tu yaro yo trai melong bakrau ka jingrwai ka ba aspa kandai puar Haba atrai ki kam jong minga perkat kanung adap da jingleng ngoba krau ngai ki klor ngasno jingriu pertat keleng saudong ka bojong mi ka pau men sim jong a to ya roya utrai melong bakrau men
sim jong to ya ro ya utrai melong bakrau habang ayat leng baki lau ba lau san ngas ngau jing pa ngau thiang ki sim muding na kya rulum ngai ki te ki madan ngas ngau ruki Jing beler basu sing men sim jong to ya roya utrai melong bakrau men sim jong to ya roya utrai melong bakrau onda utrai wan hap leng ding risa ban le chaying nang ni ya nga xiao ya u kangu kaya ro kanya sawa ngan pen benaru bu blei ulong bakrau men sim jong to ya ro ya utrai melong bakrau men sim jong to ya ro ya utrai melong bakrau Hakabawai no jong ka jing shakri jongi ya mea au blei. Ngipan ya ka jing ai kabadap yang kabadap karhai ka jong utra jongi Jesu Christ. Ka jingi kabapala kabamayan kabamju eno ka jong ublei kupa. Lemba ka jing selok kabakan bor kabayalam ninti ka jong mense bakhu. Ka jing kerku jong kilangut awai ublei wayem. Kinyai long ringkat bat ngi kum ka balang. Rengkat bat kiriu ngai hang nuang na bakidan. Kiba syakri bat kia manit jam yame. Nato menta. Syadu ki arta pam jukut. Amen.